Ka New Trap Integrated Territorial Organization HITO hak shiterek unopra arja option kum kesin jaman persya ya ke cingtumu ban sinai ya ke integrated cement plant but captive power plant da Shri Cement Limited hak haras yang lum persien ke Snong Daistong East Chente Hills kalapha da dorkhas ke batai bina iki nongrem ju persya sya ubu pendar yadaf Menteri Sarkar India beri khmi ikutna Environment, Forest and Climate Change Lengbau Dr. V. George Chena, IFS Deputy Director General of Forest Central Integrated Regional Office Jokatrat Kabadan Shillong. Ka organisation Lengbau Badan Bok Dakhar President berubah Shania Nongrum Legal Secretary kelak kedau baka cingsnai ki project ki long ka cingma ki cekerap ki telung kemariang bakrukom ki riulum hakati ka than. Habakren sikilat pasai kubor Badan Bok Uloong baka caka bala terwa ban sinai ki project kicingai tang preng not point prapuar bat iwei point 1 kilometer na kasnong berkumta kalong ke cingma ke bakrau hadu kata nalor kiwei pat kidaw ulom bak cingai cingbet ikate company kada hileng bak single window agency bala khli du kontrak ki sangma menteri rang ba ke jela ula benrap ba kami ha ban shule dan bor na tamba pha na Delhi en hap shuko ngoben ban ai cingbet i company shushu badun bak loong bak kom shim chaka ban snai ki project ru kidai ki bolong persya ik Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kat kandai spa nyepui hakani ka shiti nila ai ya kata ka jing batai details habia dai bat kata ka propose site ka ban kin khat public hearing ha kat kandai tarik hangtai hapo snong daistong ka ba la khot de kani ka ban ba tmu ban penlong da kani ka Shri Cement Limited hakara siang lom persin daistong Chente Hill District tena kaliang ko jongi kumpang ong pimentan ngila ai ya kata ka memo kabakin pha nang ni ngila detail dot hang to bat hang ni ngila batai ru ya kata umdei kat kum ka jing keren ka jongi hende hadian ka summary ka bala deble da kani ka Shri Cement kat kum ka ni ka summary ka jongki ka pen i ba kalong ka ba madu hadu kata ka jing bu ya ka ban bu ya kata ka cement factory hang to nomor kadon kum ba 0.82 la ne 1.4 kilometer kam jingai na po ta kasno habat hapedeng kin bu ya kata bat narut kan dei kata ka hali ka ba kit penthor ka ba te hadian bangila i kum tangila la research ruba ki don kamru i ko kumba andrus pa KLD bat ya sans pa khatsan KLD ya kata ka ko basngur ka ban penmi nang to na po ka tulong na po sno te balai na kaliang ko jongi ni haban persya ya kan ka kam namar kan kata sikat dai ya kita ki nong song snong hang tai bat philai i hi dai tang ya ka to wat hadu mentai philai i ba wat ka barni ru la pen i kum kata ka kame khalia kalangat polluted area tang na benta badan ka barni tementala de pipet de hapo thangi sentia ka pui ka bla isar khai te la da dang ai la to komut kini kibai kinong song snong hunto kindo lot yo ba khau bat kin yale chano bat ko wi ngila i shu kanuk sa kum hapo Delhi menta pe kanno ka jinjar ki pagba ban ring mensin katu ka pollution kam dei ka ba kadon kata ka company nang tuan dei ki dei na po ki we ki jela pat kataru ka kata hadu kato tengile hang ni ka ba hajan ka ba kumpo ngai pi mana 0.82 ka ba ngimla ban pediam tabat ko we ru ka ba mi sungu phla bah kan ni hi ka jing ai permission kadai hi lingba jong ka single window agency ka bala khli hi do chief minister jong ka jela Meghalaya kontrak kongkal sangma tenri ban chule don bor ban ong ba ban chungiat ba tang na ba ki la pha na po Delhi kumne kumtai bakin chu ai bor ji kita gi cement kani kam de ka corporate state dei ka ri go jongi ka de ka schedule ka de ka ngidon ja kata ka unique history go jongi ka de ka jaka go jongi ka khando go jongi ka go jongi dei ru nong wei ru nong ar wan batai start bon de bar sko wei ru ngila yo jing tip si sai ka don sai ka ya kata ka gi jing thiet kita gi khando bi siap ning ba kata ka land transfer act la wai le dot man nga kwaru ban kan sayo minister chief minister jongi ba sung bhashim ki ai kene ka kam kumba phe la kular ho arajar khatra ba pimandra ya kene ka new Meghalaya handrei ka ba hadian ba phi ai pa kene ka single window agency ka pau shai ba phim burom phim ejra philek keleng ban ong ba phi deu tau leader jong kan dia handrei phi up pa dia kita ki briolo jong bakin yap hakat dem bakin du ya kata ka hot kopot ka jongki ka penthor ka jongki tingi nem pedang bat ni la ong bek ngin don rengkat
bat kini ki nong snong jong ka snong na supo Israel health da khamtam hap ya ka snong dai stong banginum ailat namar ka kata bat ka kami hi ka diga kami jungi ka do khandau ka siap renun dalawan ubri uban abat un bat body ka kami ngi kum ki kon nginum ailat ta leileru te gena kalian ko jungi ngin ap ya ka juba wot bat ya ka jingi ki ngin sapna wat alada ka sarkar lingba ka sarkar kami bat alada ka sarkar jingba ka kam sim ya kata ka senjam ka ban le ka bateng la ne ban cancel shwa ban put on hold bat nga kenturu ya barok ki seng ki badan hapok ka jel hapok ka brih nyok trap ba ngitip shai kini ki cement company ki lawan shani ki thong ka spa ka so bahawan nam ye be ka to klet sha namar ka khando ka diga kami jungi nginum te ban long kita ki ba di ka kami la da pisha tarwa di pho lak so ba long yeng ka nong rem bat kam tami gitu ki bala dep shimru lingba ka snong ka tham gino ki bun kiti mamut bande ka jat bin reu tane ka khandau ka siap jungi khelit mat sa shong ka jaka ki balong polluted ba pin sto ba kumno ki la dep de kata ka ri ba ri jungi petang na ku kunta hena kalian ko jungi in scam beterang ngin pene bet jegane ka jungi khun la da job la da ram henre ngin tor ba bangin ya da ya ka kemela jong un sapha ena urut jegane ka stage ministry pat nga kermen ba makiru kinsa jubat ini lengba ki stil ne lengba ka ka email ka jongkit habatien pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamen namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya